tip ya kene ka wai bo blay jongi ula ban le ike kamba la fi snap kene ka por la fi de ka kmi la fi de ku pa bagi kon cho fi kila angop ha ke jingdi ibu a kila ngop bat fi pet da ka khmat breu ke jong pi pim idan jinkerman shu ngi i si sha ya kata ka jingyap ka ba up ya ka jim ke jongki pi yam pi ot pi lanyar mga kwa banong ifi kene ka sngi ya ka ba ki breu kim la ban le blay ula ban le bangangai la da pi ngai pini i ka kamba aga jong tra ngin de dwai haga ne ka por ka bamenta tra haga kerteng ga jome u Jesus Christ ngawan man shop no igi bor jong gi jingdom igi bor jong gi jingte ki jingkhom ki bor jong saitan ki bor jong baman kita ki nong lute baka babel ka ang bo nong lute wan tang ban lute tang bo untu andre ban penyap ban jot banga pensange ya ka ne ka jingtrai ka jong sut jong baman haga long yeng ka jong pikong hagalong ying ke jong pi ba yakini ki kon yakini ki kti ki jong pi ya ka ba usaitan utmu ban penjot ban penyap onom la na do mentah ka kerteng ke jong Jesus la ki kon ki jong pi la ngop ki la ngat ba si sha ki la long maraho drugs ne ka ta ka jing long thala jingim ke jong ki hana ka kiat na no ke jingdi pen bu a na pen dekut ya ka ta ka mensim hagani ka sngi haga kerteng u Jesus. Hallelujah. Ki kon jo pi kin yo along ki kon ki jong blay. Kin yo along shisha ka ta ka jinkin show ke jong blay. Na maru blay o man baka wai ka man sim kan jat na. And reba baro kin poi sha ka jinka la ka bamot. Nga ngai try da ka bor ke jong me ka jing sha yap ke jong Jesus. Ha ka ding pna ka nom long leno ai na ka benta jong pi. Ka nom long leno ai na ka benta ki kon ki kti ki jong fi. Ka nom long leno ai nam ta ka long yeng ka long sam ke jong fi. Ka bor ke jong try. Oh shisha ka da one. Ha ka yeng ke jong fi ki kon ki kti ki jong fi. Kan da hiar ka bor ke jong blay baka ding ke jong blay ke da tang ki bor jingdom ki bor baman baro ken da inkong lut khot ha ka kerteng ke jong Jesus baka ding ke jong men sim ba khot. Hallelujah. Ai ngo try mele ki kamba aga ni ka sngi oh Jesus be ki jingte jingkom nga i si sha ko try ki dekut ti ki linkor ko try ki ba ban kia o kla kdia no baro kila kdia kila ken kila hap kila saprat lut ha ka kerteng u Jesus. Hallelujah. Ai ngo try ka kamba aga ja ha ka ni ka por ka bang nang kren. Hallelujah. Nga ngai pi sngo ka ding ke jong blay fi sngo ni ke jing par karen na ka mat jong fi ha ni ka gm ke jong fi sngo ka ta ngai utrai le ki kamba ka jing pen kya ka wana pi ka jing kot ka wana pi gino ni man sim jing te jing kom kino ki bor jong jing le sneo ki bor ki soi krei ki bertong baro kinom la ka jim ke jong fi ha ka kerteng u Jesus nga da hukum ka jing pangkin kan ria bor jing no baro kin kan ria ha kerteng u Jesus. Amen but amen. Amen. Try nang kui pi. Long ki break ki ba job, long ki break ki ba yo like, ki ba yo kia, ki ba yo jing pm na do man da gasngi. Onom li pat pat shikaling kor ke jing long marao. Pila kia, fila la ya da ke jinget na do man ta.